Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Ricky Shulai UMDC Shimet na laban Mauprem constituency ulapan pau kajingbam sngowi hap namarba ha ka arpunyo tre unailar arhaja apusan ulalap ba ka Shillong Municipal Board ka khot tender na kabanta ki kam shna surok dobilat kinala bat ki weipat ha ka constituency jong u nalor ki weipat ki constituency Uloong ba persya ya kajing wanra e karoi kapar Henry karukom wanra bat kajing penyat kami hap satya Shu uloong ba kani kajing penyat skim ling ba ka municipal kalongkum kajing sha yurot ya ka bor ka council bat kalong kabasngokya ya ka hok riti senchar jong ka council ya kani kajing penyat skim ling ba ka municipal uba Ricky Shulai ulalet banya kendo yo ba powel soklet ubade u executive member ka KHADC ubade pedru ya ka kam penroy Cho ai cái này không? Sao chim? Biết. Te kumbo say mentan ngayo panon kedui ba Paul Soklet belong executive member belong in charge benpek ya ka development apa ka KHDC te kumbo play hi di RTO Mutswa ila pensyai halur ka 15 finance scheme kaba ila ong bakal abet nadong-hadong kat kum ka portal limba ka Ikram Swaraj te kay kaba nga pre nga sko ba ila like no kadai kaba ikam mention ya ka issue jong ka urban constituency kabade ka issue kaba ngalara ladu snem balalik te habas sedang kila kemauhi Maria Syajid komunong ikman ngalayo ya kan ka city ba ka scheme kan niat lingba ka municipal ngam sko sup bari gi Syajid hi banyada ya ka 6 schedule apo ka council te ngasmo ba mlaban pediang ba yangin penlong kum kita ki third party agency ka bang election scheme lapo ka municipal te ngatrai pin kemauhi dal adap ka session ngalayo ban bu city sei ba Preston Tensong kami in charge joka DCA department nang tu ngalabuddin ban yakendu yo chief minister ba Sir Conrad Sangma nang tu pat ter ki city ki labud but fly hi hau banai August pede hau snem balalik ngan chupuli khniat ba khanang ba kan sai ba khamtam mo kane kalong kubor siki pai ba nong song khamtam jong kalaban constituency bakin syai halor kane ka benta te haka snem arpu sao ho January February artrik kama units of the meeting kabala chair de deputy minister balong in charge jong DCA kira sim ya karai ba kane ka scheme kin root no limbaka municipal department te how artrik how arpun riu ba arpun yutrik pre nomor ka urban affair department kalap city pat ka council te hatu kopor kila adap kerpat lingba kat ke city ba ki council kin submit di scheme daba counter sign do chief executive member jong ka council bat haju kopor u chief engineer te ndaladat submit ya kani ka scheme how January arbor pusan do MDC barim laka khasan laban muprem lai syaka executive committee kila phan municipal ka balai lai polak tingkat namanta ke improvement kinala ki drain and extra kitu ki bla adon tu te hau banai ba pra banai ba sana pratrik u me bre ka civil ka KCDC civil work proceeding mut ka meeting ka bala penyat de ka executive committee ka bamta ka jing yalam jong iba pun ki kan sotu ya ka jing mo le sim mbi mga persya ka scheme pidi man syai kom ki ba andre ngasmo thut ba ngi haban lek ling ba ka municipal tedi halor katu bagai i ba wat ka executive committee ru hakani ka proceeding kila pediang ba kan ling ba ka municipal tengam ban si ngai kendu yo ba Preston
layo ban submit chithi yo ba kombalang ban mantan yo chief minister nang ta bere ke ik baja nga kami respond la ka council ru em la ka office jong DCA in charge ru em la ka chief minister ru em te kalong ke ki ka ba nga sokya mo te ka ai ka baja bere ka jaran khat ba how banai August arpunyo trek arpur pusan bere ka ai daka Shillong Municipal Board te adap the school jinglungo habanga nang kren banya penbej ban persha ba ngimong persha ga development re ya kalinti ya juga development bre kipai ba kidi ban shai kani ka autonomous body ngi govern yaldi banya dai ka kendo ka siap ngi govern yaldi banya dai ka riti gedustur ngi govern yaldi ban ngi dai ka khai pateng te kata ka di duty jongi kum KMDC bangin ya dai ka kadi kata ka ika bangale ti Maria yo ikatuka tender notice kabala penmi deka municipal board nga marmar ngala tho chu CM hatu kopor hau arpo kandai trik August arpo pusan mud arpo nyu trik August ka float tender ka municipal arpo kandai August ngala ada tho chu CM tiga skuban ai kuble yu CM bola shim ya ka mo ya ka sinjam ka ba ka committee kala tho chu municipal board banbu in abeyance ya kaneka scheme beri karangdon ke jingi yakren jingi penbej handai ka basosi golong ba ka reply la ka municipal Shillong board pade kalong bej ka decline bej ya kaneka tender ban ngin bu in abeyance kaya bej khmat ban proceed ya kaneka scheme te kade holai trik September baka municipal kala tho sangi but kila reject bej marmar tinggal skuban mo house rung lai kublai but ngaskuban pen shai biang nesin baka haka kandai trik September arpo pausan pade kaladon pade ka short duration discussion hapo assembly ka balara di assembly berdun buram joka nongkrem iba arden kebeliau berdiskus ya ketika isu tin daladep kataru komdon kono noru ka official initiative laka council ne banong laka government bakan tho sangane ka council Henry ngasko ba kamdan su kata mo ka jikit kli la kaliang jong ki department ne la kaliang jong ka council ta tenga simno e kane ka kabu pre jai bangal ade hibru bla chajiet ki pai ba ngara da resolution ha ka darbar telang ka bala adet but fi kemau hi kala don ha ka recording jong ka social media jong ki media baro ki bala awan ngasuban ai ku beli ba pila record ya katu but officially ha ka proceeding kala don bangala kren shai bangdi persaya ka scheme re meeting ban shifting ya ka constitutional right ya ka council ngidi ke autonomous body ngidi ban sutu ngimla ban pedang ya ka scheme de ka badu pada bahasa dilute pada ka six schedule jadi halorita ngalayo ban penra ban pensngo ladu dorbar telang hadu mentaru ngampet yo respond tinga kam kren nga kamong issue bari nga ong ba kat kum kecing pensai jong siam ong ba mlali issue ya ka 15 finance mereka 16 finance break saya persang banyak penbek ta hadu mentasiru nga kam yo jing tho te ka jingon kendu jong ahi ba powel mentasi ka di ba mo ban chushim ka jing pensai na i ba bali i kam pensai halor ka urban MDC scheme bari ki pai ba kimut bakal abek kumbala pensai ma i kilabun ki dorbar songru ki bala tho proposal songa te ka yang mangan jubab iwi takarau ngambar si banganon kendu i halor kata ngako bensu pensai pi ya ka history kendiat ba pintim ka autonomous body kala itu de constitution lalu muslim ka kandai spa san po hendrai ka basosi ba ka scheme ka bawan menta pare bengan batai pi ba pensai hamtam ki bai ba ka 11 finance ka 12 finance ka 13 finance ka 1 lapo ka finance ministry shaka district council affair department that is council affair department kisa asya ka council but ni lingbang ka engineering wing jo ka council ni sa pen rekam ya kaneka scheme ba ni implement ya kaneka scheme kalau very simple ba ka ministry hi ka burom ya ka six schedule but ka ya dekaliti ka babet haka 15 finance pre kadon ka jingkta bari ka finance ministry ka shim suggestion na ka panchayat ministry bari babuni hapo India ka trekam be ka panchayat but ki yaj be ki municipal ward election te jaj bangi don tang spotli ki ADC te ka mra khamdan ka jingshaj ka ministry
Te ka ministry ka panchayat ministry kalau ai suggestion syaka finance ministry beri benrut no lingba ka panchayat ministry. Panchayati Raj ministry. Bar hatu kopor ya ka hatu kopor ya ka antai bar ya ka tai ya ka antai lawan ra lingba ka panchayati Raj ministry ya ka tai pre lawan ra la ka jal shakti ministry te hangta pinchai ba ni la sha bypass ladu ke ministry hi bari kampu shu yangi kum ka autonomous body in le radu yangi lingba ka taka ministry te ka jingker pat chunga shaka government sha em ba chaboro ki ba dehi ba mo shong hapo ka dis council lingba ka jingjit jong ba ka dei ba nim persai ka scheme re bangin yo ya kata ka scheme dagalenti ka babet ti ka jingkerpat kalong ba in persai ka ministry ba hangneng im function deki municipal body ru ki ULB ba ki ong urban local body but rural body kin suthu ba kane finance ministry kalong shai ki phai kane ka scheme bakin agi scheme ki ber ki ba longkong san kumya ka municipal area demata ya ki rural body temut halor kata ki yo scheme tek jaj bangi ngim dan ngim function daga municipal ngi function daga six schedule lingba ki darbar snang te ngi ki pha lingba ka DCA department handai haka how 15 finance ka jam to te ke ek bakta tamingi ke de how banai arpo pusaw ko mangala kren menne bakawan no kane ka digitization ka jingmut jo ka sarkar pedeng long bani digitize no ya baro khai takadaw ka hablong online te ka sami kane ka e-gram swaraj portal kembala panchai em Telingba kan ka portal ni hala ban apply kan scheme. Te kai ka baja mentada pilih hanya portal gini ki scheme na mentaki rural local body. Temut haka tu ka portal pawi tan ki villages. Tenda ki wan yaki konsulsi ke kumyangi ki baha basar ni ngimpau so kanya ki villages. Yangi ka pau no pade hapo ka municipal beringi pau kum ki ward. Te kum konsulsi jonga kadiga ward 21 22 23 24 25 barka ka bakham so phala shu ba wat kani ka council kani ka bangi shong manta sub committee kani ka council hi berkoi kani ka premises ka haba po ka urban constituency badang hab ngathari kani ka di ward 24 25 dang ambakala wat ndakawan ka scheme ka bathamai ru hangnim laban punon kam siting karo kumbalong yangi ki MDC hapo ka urban area kalong sisa ka ka ba kasya dilute kasya schedule berkala kata yang isibun hadu kata taba mentangi mla menurut kami syu ya kanika kadang kaba kikot ya ka autonomous body jadi halor kata kumnong mikmat kumnong yalam basimkhya ban yada lingba ka khani ka bandriu ngakwa ba ngin priang ni kanono ka development ndai de kalenti ka babai bari kumbangala ban menne khandai spasan poar ka constitution of india kala itu yangi andai ya ka panchayati raj kadang di tengka eksperimental lalu kandai spa san ponyo kidang recognize ya ka lingba ka 70 foot constitution amendment but how kandai spa kandai 4R sa itu ya ka panchayat ministry lingba ka constitution te fisutu ba ka municipal ru how kandai spa kandai 4R hi lingba ka 73rd amendment constitution amendment kisa itu ya ki kartu constitution hindi yangi la itu lalu kandai spa sanpo ar kumbangi layo ya ka dis council te kani ka kata ka kamram ka jungi bangin yada ya kani ka lat ka ba ni don hang ne ban syakri kum kita ki MDC te kani kata halor kata bangalawan man pendu yo ba powel UEM bat ngalayo ban pensai sei mengiru ila suthu ila kamsai ba menta ka 16 finance ring imdeshu bat ong bangin priang naka panchayati raj ministry ne laka jal sakti ringin tho chaga government bat chaka ministry ba ndalong bakin rut biang yang ikum ki por mensha lingba ki teki system ka ba la finance ministry sha DCA shagi te da kadon kam hi ban digitize ngila ban chong baka state government bat council ngila ban pri kanono kalat kalenti ban wanra kata ka digital portal ka ba ndai specific da ka ba burom ya ka schedule te ngathai kipai ba khamtam jo kalaban kinshai ba ka scheme hi jongka dis council kade bawan kumne kumbangala panchai te ngimdan kam ban kuslai hindre ni ban bu khmat chai ka jai ban riu pangin yada
ya kan ka benriu khamtam phi hi ki jingja ki baja menta pe kum menta hagaru hilsu ka jingja ka de halor ki ki amendment ki balong kongsan hadu katata ban yada yang ki ripat ni kamishim kya ban pun ulong ya ki tengas ko bahkan ka por in ban lingba jongpi ya ka executive committee ban ka sarkar kumju to sim lem ya kan kalat committee ban sim kya kanang ba kaneka khnit ka benriu ka baya dai ni la du mutwa adu menta kanong sisa ka ban aibor but kumju hi ka ban ka khain bor ini de ka ba kham phla ka ba ja pade ha konstitusi ka jonga kane ka ba nga haban penchai beri ngamban si beri kala involve ki dorbar song kala involve lang mo kita ki stakeholder de kai ka ba ja pade menta kane ka tender proses kumba pilai menglabatai mene layo aban penyai bis khmat ka municipal bat kane ka tender la thep do we na kontraktor basa nang thmai nganum jer kerteng bari kanlong ke iki ka ban kan kata yo hendre ngakwa ban pade ba un sim khya yo ka kata si sha pade bari mentasni nganum sim ka kerteng hendre limba kane ka khubor mentasni ka di ban pha ka message u te kane ka scheme ka ba flood tender ka municipal kadekat kum tu ka scheme bala counter sign lang nila po this council ka banga persya te hangne la tho shai dated Shillong 13 January 2026 kane ka scheme la ai yo uta basa nang thmai ma skam subject improvement of footpath and drain under Laban MDC constituency Laban Moprem MDC constituency kala tho shai hangne ka subject ngan puli ini bentai baningkong sir your bid for the work mentioned above has been accepted on behalf of the Shillong Municipal Board at your rate quoted by you in the bid price schedule of the bid document on the following condition. The work should be started in consultation with the executive engineer in charge Shillong Municipal Board and the same be completed within 6 months from the date of receipt of this letter. The work must be executed as per provision of Meghalaya PWD General Specification as corrected of this order. You are to note that the above mentioned condition be strictly followed, otherwise penalty as the prescribed under the condition of your contract will be imposed upon. Number 4, the payment of the bill will be made after the work have been completed to the satisfaction of the undersigned. Temut pensyai kadibai municipal. Number 5, no materials machineries will be supplied from this office. Number 6, the work value is 30 lakh rupees. Mut kadibai thik kat kum gane ka work order ka bala pha daka council bala countersign daka the UCM bat ka kane kat bala countersign the UCM but chief engineer council kane kalong shai be kane ka scheme be kane be ladu por jong MDC barim kabla countersign ba kabla ya be wala ka tu gajing persaro khamyai kala ya be kane ka tender la yo no unebri de hangne la tho baka scheme kala de be ka municipal board ka ban penyaj kamandri le piyai kat kum kane ka proceeding jong arah hajar pusa la tho shai ba ka rai jong ka tu committee gadi bangin constitute yo ka committee khnang ba ken chim rai halor kine khnang ba an penbet ya kane ka issue ndri ladu ka tu committee khamdon ka official kanu kanor ban ya kendu beringal ada buat tip lapo ka office jong ka KHDC jong municipal ru ndri instead kila bypass lut nadong hadong bat hangneru la tho shai improvement of footpath and drain under Laban Moprem constituency hindri la implement pada district deka municipal board peniba ka bor jong ka schedule kala syada yut no hagajinya nanti bakila proses ban penduduk no lapok ka municipal